Dari ke polling lah keren ye pi ba ni sedang ya kata ka sistem campaign ka batmai mengikut ya ka silent campaign. No ada brem harja kendai nga explore ya ledi nga tray boh bagi pajba bagi ya ai kata ka mersim ngayo bentre bagi bat nga suthu ba pleng kane ke election kamdi festival kumbo pi menta ikum ka festival kane kadi bante ya kalawai jungi. That's why nga shim ya kata karai bagi nyale ka silent campaign where we meet people door to door. Niyo iki meeting ki ba fair hapo ki kentaj ki ba nilai abu iki jinglang tika iki kalong ba sutanat ba ki pajba nong song jo kalaban hi ki pediang e kane ka silent campaign bat ngatrai lang nes kemat nang buni ban penbut ngatrai it's high time naman ta jongi ki khasi ka ba nginaban klet no ya ka election ka bandai kum kane ka songshit mo ka tem ka put mentan habang awan nang teru nga sakot hodus kentas teng kamlachu. It seems kumba kadi ka festival mri su kata ka jingjop namanta bantay kalaway. Tinga nga kami ale ban songsuki ndre nga ale ban sanchar ban pej namanta ka imlang salang ban wanra kata ka jingkala ka baper. Kumbangala jukren hak jingyalang baper. Ya kari khasi marui nganumla ban penkala. Ndre ini kuntoj kipaj ba bai jungka khatsan laban mo prem kiba laai kani ka jingjop kaba long kaba karpang mri tang manta ka jonga kan manta jongki ngan persang bantri ka babahatam namanta jongka katsunsi ka jong lojong.